ong ba kiriu temen hadu mentangi ni dangai ya sakajing ong kiriu temen jongi ba kum kini ki por menta kala dei atak ka por sok utlen kinong sono ki bun ha mereka ankim ngai ki kin men sono ya menta mana badu buat ki khun jong no ki ba sha klop si sha bam klop khun jangi kinong sang snong ki khun jangi bat ki snong ki ba kapsor bat ki snong ki ba sakandong ni bana baik badan baik kita ka jengkit iki khulung ki jeng bread iki khulung idan bok ba ibrik badan bok iyo iki ke khulung ki barang im rek dasnyo bok nasnyo mangi kene iyo e kamet bayak jano kanyen inquiry jano kanyen kenno yin la serban ong ba jing baklade jong no mentangi hapan karpat bahaya ka yaki police department baki diban sungkya bahaya kani bahap ban penjong ya inquiry khnang bangin lap be kita kinong le kam snyo nitip baki nong le kam snyo ki kham start bun sha bani kinong ya da kang ba darang iya renti kambut nila iya cakap langit sambil na re ki bobon sin hinga iba ban penduk ya ka sakhi sakar am ki bon berat ha kan tang bakar pemni snam kar pem i jang i kan ikot ban ong ba i yap sup kan i bun i sin ai bah ka kan